Kania gede gedo darshan Meghalaya bangi pediang sengubhai pi baro syakatup kubor menta ke janmin. Syabangin paish ki kubor ki babanya ngini pechwai ki mat ki bakongsan. Pelong ke Garo Hills Autonomous District Council ya ke jingatai ke bejurong halor kamang tingka, halan ke layang persya halor kamang tingka ke balong kumju. Penjur ke West Garo Hills ya ke jingpej perman haswa jong ke jing rakhe ya ke it. Letep kerteng Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa na Jalukbari constituency. Menjur kiri ke Perthai banyat relang ban pentikna ya ke jingsngan jong ke lintiya ki jihad lingba ke Strait of Hormuz. Bat penkop burom Menteri Rangba ke jela ukonrat ke sangma ya ke nong ilakai football na ke jela ke sanpidan nong rom halor ke jingjob jongka. Mentang ini pai shwa shiki kubor na keleng ke jela. Ya ke Mangtengka jong ke Garo Hills Autonomous District Council la penjelan sya ke san kenta hinden kesngi. Hakaba ke jingshong dorbar ke kentup ya ke kenta keli jing keli bad ke jingatai halor ke Mangtengka. Ya ke private bill bala wanra da uba jam syaprang potam la wengno hadin ba chief executive member ula pentikna ba ke day kabala jandep bad ke ba ansara yatai ha ke dorbar ke ban salong. Haka waipat kaliang unong yalam jong kaliang persya uba Andrew Shulai ula kentho halor kamang tingka da kaba keno ba kalong kum ke jing baha pisa ha usnem baladep klem kenu ke jing pen baha bat kanom la ban pen biang ya ki jing don kam jong ka council. Wajar hi pengai halor ta usnem kade long thik kung golok copy paste na last year kimdan ba thamai ai baki thu ni proposal ni ai ba tausnem and reg jin kular ba kular last year hi ba district fund rules ro pendep andai ro mentar pendep ki service rules ban amen ro ira ban le ro pendep dap jang khande kan sat ki kam regi different department si ki ba duduk ni market mani civil works department di art and culture ke tourism dan kanu ka point bani ka bentah bagi orang lupa benda ni pun. Deputy Commissioner Vibhor Agarwal hinden kasngi ula penya ya ke jingalang jongki he officer ban khmi benya ya ke jingsngan ha West Garo Hills haswa ke jing rakhe ya ke it. Da ka ba phai khmat halor ka jinga trelang ha pedeng ki board penya district ki pulet bat ki sipai ki he officer ki bakenthup ya USP u Abraham ti sangma ki lai khmi ya ka jing pen khre ban wanra ikilat ki lenti ban penne ya ka jing shong shngan ki board penya district ki labo ya ki magister ha ki jaka ba kham shongs ir la penjari ya ka curfew ha ka permit bala pen khlan ya ki checkpoint la pen terikam biang ya ka internet ringkat ka jing kentu na ki board district ya ki pat ba ban kiar na ki khubor lamler bat ban shania tang ya ki khubor na ki long badai kat ba ke jinglong jingman kalanang yaj bet yaj renti ha ka district. Please refer only to the trusted news networks. Please refer to only the official pages of administration and police. For any clarification, already numbers have been shared for all the thanas and as well as a control room number has also been shared. If any issues anyone has, if any concerns anyone has, they can also be clarified. They can always be clarified officially with the local administration, with the district administration, or with the police. Let us not give rise to fake news because ultimately fake news is a big factor, which leads to a lot of confusion and commotion in the society. Now we are still looking at night curfew.
because we are still very closely monitoring the situation and making sure that no untoward incident happens. So the security deployment is also still there to prevent any miscreants from taking advantage of the situation. So to make sure that there is safety and security of everyone in the society, we are still keeping the night curfew. UMLA kamau kerwat uba renek ten el tongkar ula pentip ba ya ke Rilang College ke badon hamau sau ha Southwest KHASI Hills on sa play no shen ha ke ba on sedang no ya ki kelas na ke benta usnem pule mentau usnem kani ke college kan sedang shwa ban a ya ke jingkai ya ki kelas 11 arts bat ya ki BA course uba tongkar ula ong ba ke jingshna ya ke Rilang College hamau sau Southwest KHASI Hills kala jandep bat ke jingthung kam ya kino hikai kala ya chakman ula pentikna iki kena pule kamtam ki badai ne ki longyeng ki baduna jingyo bakani ka college kan a ya kalat ya ki banyo pule halashnong ka college kin sedang notion mentau senam hingi ya barsedang ka college changne hamau sau ka building pilai ke building ladap ban peniang tai ha ka college kala sedang ban menta ka advertisement ni kinong hikai ru ladap ban advertise ban penbena banginan kami kinong hikai ke masan got nreungot kinong hikai ha ka de college tiladadon ki men jong pi ki banang ki bastat ki bala qualify ban hikai college pila ban pa apply no ya kini ki kam ha college kala don pa ka jingkut jimut bangin sedang naduk ke 11 12 bat kum jo ka college ini ban sedang hang tai ha college tenamar kata nagam ta jong pi ki kena pas matrik nang ni pinom kuslai syu pin sayok ban peteng ke jing pule ya ki higher study jong pi ha kan ke snong hang ne hamau so Hadian palat Shiphausnem ka jing penslam ya ka jing terwa ban kentiu ya ka Senduli Sub Center ya ka Primary Health Center la yo menjur ha motion road UMLA ka than uba Methodius Dakar ula lej ban jureb ya ka jaka haringkat bat ki he officer katanat ka koit ka khia haswa ban sedang ya ka jingshna ya ka balamang pra point not pra klor tingka kane ka jaka ka ai jing sumar ka bakentup ya ka jaka sa kinong trei lakmi lenti ba kan la ban kentiu ya ka rukom ai jing shakri ha ka than ula pen pau ru ba ka jingkermen ba onla ban sedang ya ke jing penterei hapo uniu banai Pau ya tak jing sokmen ya kini ka jing yo ka jungi ban sedang ban train ya kini ka hospital nama dia kini ka jing aunut jong pajba jong kini ke area nam ta kini ka pasi kelas lembah bat ya kini ka jaka ngil IT saka health department nadu arajar ka khadan padadin ka tu kapur nakaliang joki ki re gongba kampon kini ki re gongba ki biran lang sini sidin junga nakapur sakapur kali budin kiladon ru kapur ki bangil asoduk jengkemen balik si nginum yo su ban sinai kini ke hospital apun pau ke jing sungu kamtam yo chief minister bala solam yang kijing ke pat ke junga bajong ki nong song sinong jong kini ka than Kajing ai training ke ba arsngi halor ke value addition ha kajing shed bat penmi ya ki jing bam na ka do la penkut no menta kasngi ha krishi vigyan kendra West KHASI Hills kani ka training ka bala penlong da ka Assam Veterinary and Fishery University ka phaikmat halor ka rukom shed bat penmi ya ki jing bam na ka do katkum ka jing start science ka jing le khoj bat ka jing kentiu ya ki sap ki riu shempang ki la pen pau ya ka rukom od do katkum ka juk ka bamenta ka jing di kirukom oddo ki biang bat ka jing pen bha shushu ya ka jing pen mi ya ki jing bam na ka do kan kentiu ya ka yo ka kot bat iki kam ki jam ka jing le practical bat ka jing pen inuksa kala ai jing mentoi ya ki nong wan shimbenta haringkat bat ka jing pen sngu tho halor ka jing mentoi jong ka jing pen don kam ya ka jing start technology ha ki kam ri jing ri meat products are those which are if we are adding some value to the meat in the form of converting it into a different product, incorporating something non-meat ingredients, okay, or we can to increase the shelf life and also increase the value of the product in terms of monetary value, also in terms of your sensory flavor or texture, also and also in terms of taste. No, value addition, we can go for any type of meat, we can go for value addition, and because
the meat which are basically directly we cannot consume. We do not like to consume like the breast meat, which is have a different types of texture. So tender meat we can consume it directly, but tough meat we can go for value addition. And also, if you want to market any new product to the longer distances, because meat has a very short shelf life of 2 to 3 days. So if you turn it into a value added product, you can market it into long distance. You can also popularize your traditional meat product, or you can also generate more income. Yaka World Oral Health Day la rakim da kasngi ha asanan gare ha West Garo Hills. Man pen priang jing tip halor karukom pen ko yaka shintur na ka benta ki khna bat ki nong shong shnong. La penlong ya ne ka program hapo ka National Oral Health Program ka pakenthop ya ka jing pen ipat ba ya karukom shut benyat da ki doktor benyat. Ki he sarkar bat ki nong trei ka tanat ka kwat ka khia ki la banjur ban shut benyat arsen shisngi ban yada na ka jing pang benyat bat kentu ye ki pat ba ban bot ye ki rukom ki badai na ka benta ka jing em ka bakwat ka khia. So we have a theme for this year. A healthy mouth is a healthy life, which has been a theme for the last 3 years. So it is focusing on the oral health of a person, as this is the gateway to our health. So as you have seen today, we have organized this camp in a different manner. So as to say, normally we used to have a screening and oral awareness. So today what I planned was to start with the basic first. The basic of a person in an everyday life is a toothbrushing. So if a person brushes his or her tooth regularly, twice a day, and in a correct way, you can, cancel 90% of the cases of your oral health. Ka Alpha English Higher Secondary School kala pelong ya ka annual science exhibition ka balai kum shibenta jong ka jing rakhe ya ka National Science Day. Lawan ban pen inam ha ka ni kasngi da arpuar ngut ki khna school ban pen paw ya la ki sap ki phong bat ki jing nang jing tip kat kum ka jing start science bat ki jing shem ha ka bayad day bat ki core technology. Kini kinong penya school kila sngongu shikat day e ya ka jing long shem phang bat ka jing shimbenta lang jong ki khna ha ka ba ka ni ka jing pen inam ka long ru kum karan san ban aila ni ki khna school ban yo jingi kai bat jing nang jing tip khambanya. So plastic usually takes around 20 to 1,000 years to decompose. This is the third year, so third annual science exhibition. The main objective of this exhibition, conducting exhibition, is to bring awareness among the students about the scientific knowledge. Because this present world is all deals with the technology, science, then engineering, then so to say mathematics, calculations and all. So if the students will not get this platform, then they cannot, share their ideas and all. So this is a platform that we are creating in our school, so that students, they will bring their own ideas. So these things we find that yes, students are growing. They are developing the, scientific temperament in them. And then this help a lot, not only the school to develop or to grow, but even the society is growing. La penlong ya ka awareness but ka training program halor ka RTI Act R1000 san ha DRDA Conference Hall ha South West Garo Hills. Kani ka jingalang ka bala penlong da ka Meghalaya State Information Commission katmu ban pen klan ya ka jinglong shai bat ka jinglong shisha ka rukom senshar ki he officer ki la pen paw ya ka kamram jongki information officer bat ka jingkentiu ya ka jing ai jing shakri ka digital RTI da ka jing shim benta jongki tanat sarkar bat ki patba. Mentang inya pai shiki kubo na kalengkatan chate lam mingi.
Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sarma menta kasngi ula pelong ya ke rali ke bahe ke basdang na khana para syaduk ke office jong district commissioner ha Guwahati kat ba ula lej thep kerteng na Jalukbari constituency na ke benta ke election sya ke yeng dorbar thawan ke jela ha ke bansawan Sarma ubalabat ya ke syuki MLA la sansien ukermen ban job yang ha ke ni ke sien bat ban yo long biang kum Menteri Rangba ke jela ha ke sien ke baar ya ka jing thep vote la bu ban pelong ha ka khandai tarik uyayong ba dia ka jing nyawi ki vote ka long ha ka sau tarik u jemang ka jela Assam kadang penkre ya ka election na ka banta ki shispa arpun riu tali ki syuki ha ka ba ka NDA ka balayalam da ka BJP kan ya khun persya ya ka seng senrop balayalam da ka Congress ha ka election jong usnam arhajar arpawai ka NDA kala job hadu nyopo san tali ki syuki Sarma ula penpau ya ke jing sngu scam ya ke jing job lengba ke jing kershan jong ki pajba. Election I lost. Thereafter, next 5th election I won. Today will be my 7th election, and hopefully I will get full support from my constituency as well as from people of Assam. We want to secure identity of Assam. We want to have more faster development for Assam. विकास एंड परिषद यही दो हमारे मुद्दा हैं। आप हमेशा इलेक्शन मोड में ही रहते हैं, लेकिन अभी चुनाव का डंका जो कि बज गया है, कब से फुल स्विंग में कैंपेन? 26 तारीख से 23 तारीख Mentang ini page ki kubor na keleng kari. Ka sarkar kala pentikna ba baro ki jahat jong ka India ki badon ha Persian Gulf ki shngan klem kano ka jingja ha ki arbsau kenta baladem katkum ka jingyathu jong u Rajesh Kumar Sinha u balong u special secretary jong katanat shipping ki bor badai khmi ki lakmi benya bha halor ka jinglong jingman katba ka helpline ka batrikam baro arbsau kenta bat ka control room ki la juba ya arspa sanphotli ki jingkli shu arphusantli ki jahat ka India ki lawan poisuk shakari. पिछले 24 घंटों में कोई समुद्री घटना की रिपोर्ट नहीं है। हमारे सारे 22 जहाज और 611 भारतीय नाविक सुरक्षित हैं जो पर्शियन गल्फ रीजन में हैं, और डीजी शिपिंग उनकी कंटिन्यूसली मॉनिटरिंग कर रहा है। पिछले 24 घंटों में एक जो हमारी 24/7 हेल्पलाइन है, कम्युनिकेशन सेंटर है और कंट्रोल रूम है, उसमें करीब 125 कॉल और 200 से ज़्यादा ईमेल प्राप्त हुए जिनका जवाब दिया गया, और पिछले 24 घंटों में 25 भारतीय नाविक को रिपैट्रिएट करके साइन ऑफ के बाद भारत वापस लाया गया अपने मिशन के सहयोग से। किसी पोर्ट में कोई कंजेशन नहीं है, ये मैंने कल भी बताया था, लेटेस्ट रिपोर्ट भी यही है। किसी भी पोर्ट में कंजेशन की स्थिति नहीं है, चाहे वो मेजर पोर्ट हो या अदर देन मेजर पोर्ट हो। स्टेट मैरीटाइम बोर्ड से भी मेरा आज सुबह संवाद हुआ है, और लगभग सभी ने, जितने लोग थे सभी ने, जो बड़े स्टेट हैं जिनकी बड़ी पोर्ट्स हैं, कहीं कंजेशन रिपोर्टेड नहीं है। U alak pande u wei ne ki nong seng jong ka physics wala ula poi ha ka thup jong ki he spa ka perthei ka Forbes World's Billionaires list arajar arpun riu ka balong kum u mau jam ba crown na ka benta ka snat trekam edtech jong ka ri ka India menta ka ladon hadu arspa arp kandai ngut ki he spa u Mukesh Ambani u Gautam Adani bat ka Savitri Jindal kilong ki laingut ki wei pan ki he spa jong ka ri ringkat u Lakshmi Mittal u kum unong bat u ba he du haka yo stock market uday kotak bat Vijay Shekhar Sharma ru kila yorung biang hakathop. Mentangin ya phai shiki khubor na kaleng ka perthai.
kiri khlan bor jong ka perthei ki bakan thop ya ka UK, France, Germany, Italy, Netherlands, bat kari Japan kila menjur ban ya trailang ban pentikna ya ka jingya lenti ka basngan jong ki jhan lingba ka duriau Strait of Hormuz. Kini kinong yalam kila penrem ru ya ka jingle jong ka Iran ka bakan thop ya ka jing khanglan ya ka jingya jong ki jhan bat dawa ban sange mardor ya kani ka jingle. Kani ka jing ong kalawan hapdeng ba ka jing ya kan at ka balanang jur bat ki jing khuslai jing mut halor ka jing thot jong ka jing penpoi ya ka pniang bat ka gas ha ka ba kiri ka perthei ki wat ya ki lat ki lenti ban penbej halor ka ne ka jing e. Prime Minister strongly condemned attacks on energy infrastructure. Prime Minister and the various leaders reiterated their support for safe and free navigation through the Strait of Hormuz. Prime Minister spoke with the Sultan of Oman and conveyed advanced Eid greetings to him and to the people of Oman. Prime Minister reiterated India's condemnation of the violation of Oman's sovereignty and territorial integrity and appreciated Oman's efforts in facilitating the safe return of Indian nationals. Menteri Rang Badu kari Israel u Benjamin Netanyahu ula ong ba ka jingla kari Iran ha ka liang ki bor nuklear bat ki namding ki latlot ling ba ka jing herthma jong kari Israel haringkat kari US. Ula ong ru ba ki jaka ki bakongsan ki bakentup ya ki jaka bu ki namding bat ki tiariada ki la syapen bathei bat khanglan ban yo khli biang ha ka ju ka por ki jing ther bom barang shen jong ka Israel kalanang penjor ya ka jing kan at. Wat hadien ba Donald Trump ula kiar ya ka jing thombo ki karkhana gas ke Iran. Kani ka jing kan ad kalawan ra jing e ya kiri ka perthei bat kta ya ka suk kasan ha ka than bat ka yo ka kot jong ka perthei. Number one, Israel acted alone against the Slawia gas compound. Fact number two, President Trump asked us to hold off on future attacks, and we're holding out. And I want to close these opening remarks with one other fake news, and that is that Israel somehow dragged the U.S. into a conflict with Iran. Does anyone really think that someone can tell President Trump what to do? Anutin char virakul ula sya jit biangkum Menteri Rang Badu kari Thailand hadien ba ulai yo job na ka jingye vote ha ka yeng dor bar thau an bat penrem ya ubaya khun persyaya UN ruweng panya wot jong ka People's Party da ka jing job jong lakmi lenti ban wan ra ya ka jing yai ne ha ka kamsan hima sima kari ha ka wei pat kalyang Menteri Rang Ba kari Narendra Modi ula ai khuble halor kani ka jing job ha ka samai terekam bathamai. Mentang in ya pai shiki kubor ya lekai. Menteri Rang Badu ke jela u kondat ke sang ma menta ka sngi ulai kendu ya ka klor ya lekai bapau ka samla sanfida nongrum hak opestri kam jong hak ba ulai ro ya ka jingle bha jong ka ha ki jing khun bapher dangshen ka samla nongrum kala thau history da ka jingyo ban thep ya ka kol ka bening kong na ka India hadin arpolai snem ha ka limpung Women's Asian Cup mat kala long ka kenthei ka bening kong na Meghalaya ban mi khman ya ka India ha ka jing khun senior level Menteri Rang Ba ka jela ula ong ba ka long ka jing sngu sarong ya ka jela bat ula penpau ban ai ya ka jing krishan ka bapura na ka benta jong ka haki wei pat ki jing le kai shu ula ai men semru ya ka bakan nang yai beteng ban wan ra ya ka jing jom. Just wanted to know if there's anything more we can do to support you further, to help you, and because we would like to see that sports person like you should become inspiration for others. So it's not about you alone; it's about what message you will give to the youngsters about hard work, discipline. So I would like to see that. So to support me also. Support me.
Thank you so much. Kum ka experience pangalek bat national team. Kalang ka ma ban dan kat lambat ki seniors ban kumno ban yang keren bat ki kalong hakan te ingkok nge tengah ingkok nge tengah try suba dan kat lambat nga adukan ni ka thongbo dan kat banga Kalumpung Ilakai 6th Meghalaya State Level Muay Thai Championship kelas dang hinnen kesngi ha indoor stadium Ribhoi District ha kabapalat arspa sanpongut kilawan banya benta na keleng jongka district ya kani Kalumpung lapli pajba do menteri kejela uba do menteri kejela uba sustenance sotun ha keringkat kejing don lang kijing kinong penyat na ka Muay Thai Association Meghalaya. Syu kani ka lempung ya lekai ka longkung ka rensan na ka benta ki samla ya lekai ban penpau perthei ki sap ki pongjong ki ha ka ba kinong penyat ki la penkup burom ya kinong yo takma ha ka sngi sedang. Shong ipet ek jilekai ke bakiniki kita kentai bersenlangi shimenta kadai shimenta kum ke sports kabala ban improve ya kataka mental concentration control lang ya ka discipline kaba ki khun samla kentai bersenlang ki bersim ya kene ki jile kai kalalaban develop ek discipline how way for way lan ek way for way the players ubay sim menta ha kene ki jile kai Temen tapat ngin ya pet ya ka jinglong jingman ka sun beneng hakeleng ki benta jong ke jela. Hatura ka jing kriat kalong kanyo degree Celsius but ka jing shit kalong arpo kundai degree Celsius. Ka jing sngem ka haw kalong anriu po na ka shispa. Na ka jing slap kalong lai Aba pai shakanong ba shalong ka jing kriat kalong khat ar degree Celsius but ka jing shit kalong ar paway degree Celsius ka jing sngem ka haw kalong riu paway na ka shispa ka jing slap kalong 0.0 kat bahajuai ka jing kriat kalong khalai degree Celsius but ka jing shit kalong ar paway degree Celsius ka jing sngem ka haw kalong nyau pawlai na ka shispa ka jing hap slap kalong riu point nyau Kasun peneng kandum loo bat kala bandon ke jing hap slap kaba malu mala habun ki jaka hatura shalong bat jawai. Shuaban poi shukabakut jong katup kubor ngine pet biang sisien ni kimat ki bakongsan. Pelong ke Garo Hills Autonomous District Council ya ke jing nyatai ke bajrong halor ke mang tingkat. Halan kaliang persyak halor ke mang tingka ke balong kumjo. Kenjur ke West Garo Hills ke jing pet perman haswa jong ke jing rakhi ke id. Lekhap kerteng Menteri Rangba ke Assam Uhimanta Biswa na Jalukbari constituency. Menjur kiri ke perthai banyak trelang ban pentikana ya ke jingsngan jong ke linti ya ki jahat lingba ke Strait of Hormuz. Mat penkup burom Menteri Rangba ke jela konrat ke sangma ya ke nong yang lekai football na ke jela ke sanfidan nong rom halor ke jingjom jongka.
Te parlok katu ngilapoi syakabakut jong katup kubor jongi menta ke janmiet hadu bangin daya syambiang bat pi lasai ke sengi kublai pi baro.